Kaski kerpan ya kinom sendur jom kalawai, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Toh kaban kong ang aku boleh sebut ya pi kakan hon jom kabati CCTV kibala sim kerpang ban peni syak perthai syapang kakerdan bagi nong hikai kibat kum kinong hikai school bat kum juru ha ka jok kapor ya kita kijing kiba maki kijumat na kapor sa kapor kasngi buram kabakraw ya kinong hikai baro hakaleng jong kari India bat kham tamele hakne kijala Meghalaya bakin long kinong hikai nko kibakoit bakya bakin yo ikijing kurku no ublay bakin yo ru ya kijing start bakin shampang no ublay bakin ang la banang yai trai kham bhai ka kam ke jongki bat ban sharu ikijing kibabun hakajo kapor kat ba kitang ay kijing shakri ke jongki te kijing no sanyang jong kinong hikai ka long kabakraw kham tam namar la jutip ya kinong hikai kum kita kinong sandur kinong penwandur ya kalong renyeng ka man renyeng jongki khna ya kalong briu man briu ka jongki bat kham tam ya kalawai ka jongki ru bat hakum ken kasngi kiju ai ru iki kusnam sikinong hikai namar kijing itu ya ki kam kijing syakri kijongki ke baki ai halak school kijongki lani ha inu ibenta ibaki la ban ai kijing nang jing start la kalong na ke benta ki school ki babiang bet ki khna ki badon bet ke bor per khat ke babiang lani na ke benta ki wai pat ru ki khna ki badon kijing thut haka kidukhat met kijongki kumta ki ai yakini ki khusnam ki baki ong ki teachers day award ki judan ki district award bat ki state award bat ka national award ru kumju ka role jong ki nuhikai la ne ka taka benta ka baki nuhikai ki de bandon na ka benta ki khana school ka long ka bakraw hadu kata kata namar ki kime ki pa habaki bu school ki shanya ki khun bakin don ha school nadu men step hadu siteng singi lani hadu kano phai singi ru bakin don ha school kumta ka benta jong kinong hikai ka long ka bakraw hadu kata kata kumangal ong menne ban sandur ya ke jinglong jing im jong ki khna ban ai haki ya ke jing nang jing tip ya ke jing nang jing start bara ka ju ka poru ban yarap ya ki ru bakin la ban te ya la ka jong ke jing im bat ya la ka jong kalawai tinamar bak dai ken singi jong kinong hikai ngakwa ban ya ka ni khen bawat lada ngilong kinong hikai ngimdai ban chu ngau pat eladi bangidai kinong hikai bengila ai kicing hikai balai ki khna kiduna barabor hi shuwa bengin bisyar ki khna balai bakiduna tongin yet shwa eladi ken hangnu ngiduna bangimla ban ai kata ka jing start ke babiang ki khna kat bakin sungthu bakin la ban pen mi pat ya ke bakila sungthu hakijing tho ki jongki ba ki examine ki ba maki kile bakumta kin la ban nang pa subha haki examine ki jongki nang ta ngiyoi ba kum kino hikai ngi dairu ban sungthu ban pendon kam ya ke jing i ka ba mangi kum kinoi kai ngidai ban pen i yaki khana school namar mangi ngidai kinong hikai ngidai kinong betendenti ngidai kinong yaram ngilong ki kimi ki kpa ke juk kapor ngilong no hikai ke juk kapor ngilong kinong ya selok ha ke juk kapor ngilong kinong ai but kinong ai boru ha ke juk kapor na ka benta ki khana school te kumta habang yo i ba ka ne ke jing puli jong ki khana ka her ngakwa ba mangi kinong hikai ngin wat ken ni kita kilat kelenti da kumnu ngin pinjanai alati nang ta ka we ka bangakwa ban ong ki kime ki pa jong ka ni ka juk ka bamenta ka long ba ki kime ki pa ki de ban sungthu bakin ai mon than ki kun bakin pendon kam ki mobile ki jongki lani bakin shong akhamat ki TV ban pen pet ki YouTube ban le ki kat bakimon ti habangi phai pat sakadaw bangin kenno baki dehi ki khna kataru kadai ka wehi ne ki daw ba namar lara ukhna umman ban pulekon mla satya ban pen bor yu kinong hikai ha school ru lara ukhna kwa ban cha school mla te ban pen bor yu lara usho samthya ru teng mla ban pen rung ha u ya ka ka ba udai ban sngap hakum ketukapor te kataru kami nakadaw balai ba usam tia aklas balai ba umman ban sngap
kumbang la ong men ne le se kala bandai na marba inong hikai im nang ban batai kum ta ukna kwa ban skap su e kejing puli na mar sung tenat lane kala ban long kadau ba ma klem thia bro simit kum ta la ban syong ban sha skor ba ye kejing puli ha kapur men singi lane ha batai kinong hikai lane kala ban long kiwe pat kidau lane kejing pen bengya lane kejing pen melen ki ba ulai melen e le si bat ki paralok ha ki por men mit mo la shu ban ki thia step lane ban pen jing mut ha kejing puli lane kala ban long ba kum bang yo i ha kane kapur ka pementa ka ba ki khna ki syak ta e haba kidang don na kejing puli kalong ba kejing melin jom ki ya kejing di ki ba sniu ki ba pen buat namar ngi im na ka banta bantai ya kejing im jom ki khna ngi ya dai bat kini ki kot kisla ki ba im mo ki balong kejing im priu hi mdai satia tang bat kini ki kot kisla ki mungi plit ngi pendon kamai te kum ta bantai hi ya kejing im ki jong khna ha kaliang kapule kaputhi ban ai u kejing nang jing start ka ba byang bantai ya kalong rin yang i kejing long jing im jong u ka ba sakalanti ka ba bhate ngi don kam si shahi da ki nong hikai ki ba byang ki ba tebet bat ki bala ban pensan ni ukna habaro artli ki benta ha ke jinglong kalong briu man briu bat ha ke jing nang jing start ke jing tip ya karu kamlong ka basuk ban long no hikai kamlong ka basuk namar ba kumanglap ong hi kamlong ka basuk namar ki khana ki bawan na ki wei pat ki long yeng long sem kum kita ki mangla ka do men ne bat kamlong ka basuk ru ba phinlong no hikai lada Pimdan katu kemensim jing surit ba pinla ban pendem melade hakamat kibor kiba sensyal lane kiba penyat ya ke skul tengi don kam nomor kata ka jing ya tre langken tiladang imla banya tre lang tekan wan ra jing e ha ke skul ladang imla banya tre lang para nong hikai ru kan wan ra jing e ke skul ladang im don ka jing sung thu jing mut para nong hikai bat kinong penyat skul ru ka wan ra jing e shibun ya ke skul kumnungin penyat ya ka shanungin berat e kini ki khna ladang kinong hikai kim tre ban hikai ka taru ka wan ra jing e shibun te kam long ka basung ladangi perkhat hakata kaliang kumnu bangin ya dei bat ki khna bat kinong penyat skul te ka wei pat kabakam le se kalong bakam long kabasuk yekin hikai bakin hikai school lada kiyo pan ijing siu ibarit namar ba haba ki kimi lenti bakin hikai ki kimi lenti ru bakin krisyan ya lade bat ya kayeng kasem ke jongki lada ki bala don la kayeng kasem ru ken hap perkhat kumnu bakin penya ya kayeng kasem ke jongki da ita ijing kamai ibarit Teka long ke bae haduk kata-kata ladangi perkan yakin hikai bakin hikai ban penlut por hang ne san riu kenta sisngi bat ban yo itu lob ibaret le se iba kinong tre kenta le se ki khamkor ladaya nujor bat katulop jongkin hikai ki ba hikai ki school ki ba khamrit lane ki school ki ba penyat de ki brusimet lane ki school ki ba penyat da ki kinu ki kenhon mo le se kum hakane ka jok le ka ba ki long ki ba remdor hadu kata ngatharai kamlong ka ba supi ban tre ya ka kamlong hikai tedai na kata kadau pi balai ba kinong hikai ki sakalalong ru kinong pan krekot lada ka jing seu ke jongki ke baki yo nak ta ka jaka baki trei ka long ka barin ki ba pli ken hapan wat sakawe pat kalat namar baki dei ki no hikai kum ta ki la rupan pen krekot ya ki khna ngasngou ba ngadei ban ai ke jing yaro ke bakrau ye ki no hikai baro ki ba wat hapedeng kita ki jing ki baki kendu inai tulop ibaret ru Hendrai ki yai sha kita kijing ki yai ai ki jing start ke jong ki klem tengkai si ki khna school bakin nang ken start bat kumta ngiyo i baki khna ru ki yo hi ya ki jing nang jing start no kum kita bat ke jing ro baro kalai syaki no hikai namar ba kila ban ai ya kita ki jing start syaki khna school what happening ki jing ki ding pengkyang ki jing kerdu ki baki kendu hakaliang ke kamai kaji ke jong ki kum ki no hikai ru Gaji hikai hakipor ki ba menshwa kalong kamsuk namar ba ki khna ru ngayo i ki penlet jing mut ba haba ki ong ban let cha school menshwa
empat don kita kinong pengkrekot. Ukna uhap bansya skor ben ya ke ba unong hikai hapok skul. Kumta unhap ban penlek jingmut. Namar haying lek se hakijuk ki ba mensua. Empat don tharai ki kimi ki pa ki ba laknang la start. Lek se ki kun jong ki kedang dai tang ka pateng ke banengkong ke ba kilit skul. Mo te kumta la da ki kimi ki pa yeng kem la ban skul ki kun kem la ban pha batai haki kumta ki don kam ban cha skor hinalade ban ne jingmut hinalade bat ban sap bha ya ke ba unong hikai ubatai ha skul khanang bakin la ban le hinalade te kane ngai kalong kebayar rap bhai ya ki khna skul haki por ki ba mensua namar bakim shania hanu ndai ki haban shania haladi kani katai ya kata ka jing shania scam haladi lane ka confidence ka baki ong na kata ka daw ki khna aki por mensua ngi ong ki kham start banyak kini ki khna haka juk mentaru wal ada mentala bun ki lat king ti baki khna ki lat banyo jing start ru mo dak jing rap ke jong ki hendrai kata ka baki yo mensuang i ki khna ki khamla ban shania halade ki la ban yeng scam halaka jong ke jingkut jingmut ke jong ki namar baki yo ki jing hikai ki babha na kita ki no hikai ki ba mensua ki ba dakwa sisaru ban long nong hikai hak ban mat ki jing ki tulop ki baret bha ki por ki ba mensua ki hak ban sha ai kita ban hakini ki por ki ba mentaru kino hikai ki mat hi ya ki ju ki jing ki tu ki behikai ki school private lane ki behikai ki deficit school lane ki behikai ki ad hoc school ru ki mat ki ju ki jing lada dai itu lop ibarat ha school ru ki bayo private ki yo renti man ubnai ki yo testa man ubnai ndai ki bahap hakini ki deficit bat hakini ki ad hoc bat ki wei pat kim yo testa man ubnai hab ya up tang ban yo ke tulop ru kani ka dai ki jing ka bakrau bat le se kani ka penlong ye kin hikai ru bakin kensting no ka kam te pi namar ba ladam yo ka bainong te wei ban kwa trei bha mo ka dai ka tai ki jing ndai to la ka taru ngi yo i baki nong hikai ki yasha kini pat bun hi kim jupem na ki kam baki dei ban let chak school ban ai ki jing hikai se ki khna school ting ai mon jung ki kimi ki pa ye ki khna haying bakin penun kami ki mobile ni bikin le ki kat ba mon ka kta ba ye ki nong hikai school ki kimi ki pa ki ai mon da ka ta ka rukom mudur bakin hukum ye ki nong hikai bakin pha ya ki jing tho ki jong baki aya school ha ka mobile jong ki kimi ki pa judan ha ka juk jong no baki kimi ki pa ki ha bandam ha ka mon ka jong ki khun ngayo ba kani ka jing tingka ya uding sempan ka ban ra pat ya ka jing sulai lo ya ki khna kapan ai mon ya ki kapan long ya ki bakin le mon kat ba mon namar ki sung thu bakin sha bom ma mensua ting siap ting ladang imla hmo ngi hap pedang ki kiti kumni bakin hikai ken bom yang i do ding la ni do tu skill ding mensua ngin hap ban sa ya kata ladang i let sayeng i ya tho mai mena school pitep em ngi sa bom ki me ki pa jong i ru kim ju ya sa kita ki pom sa ki ong yang i kumnu kum tu kan ha bom ju tho kot ju kre kot rupan adut na ye ba bakin hikai ki bom menta pan namar ba kumbangi lekren baki kimi ki par ki aimon ni laki kun kumta ngim la te ban pendai wi uding ya ki kun jongki namar ki sngupo bat ki snurem baki kun jongki kin syabom kin sya syo askul don nilai ki bada ongru bangi hayeng tang siding tang kaketin ka bakoru ngim ju pen mi ya laki jongki kun kumnu ma pia skul ki ba piklam kharu pinut ban lek kumta te kaniru kabu jing yang ikin hikai wat langi don kata ke ikhtiar le se bangin penbet ya ke jing im ke jong kena bangin sandur ya kalung renyeng ke jong kalung ti ke badai hendrai kabu jing pat yang i namar uladon uding pingkyang hakmat bangim la ban le shu kum kata ti teng teng ngihap ban penon kam daki wei pat ki bun ki rukom kumno bangin snengin kerau ki kena la ta ki le bakla hapo skul banle ya kataru ngidon kam banle dakaba jai mdai dakaba ting namar ngisap ting baki kena hakani ke juk mentaru kidai kiba kejor ma kabangi ong keten parang sensitive
kilong kejor hak perkat perdan ke jongki kilong kot hak perkat perdan ke jongki ba pitang shumai ktin kendiat ru kila lek shajing kila ya thu pen ya ke baja school ri ka ba mdai ru ka ba arpat lada kimia thu haying ru jar kilet ki pen kut hi la ka jongki jing im kata ka dei ka ba setting nak benta ke jongi kino hikai bat kham tam lei nak benta ki kimi ki pa yala ki jong ki khon te namar imat kala de hi ka juk phi ba kini ki khna menta mlong shu banyak kren ting mlong shu ban mai ting yaki bat imat kala de hi ka por ka ba maki ki perkhat ba ka ka ba maki ki le ka dei ka ba ki dei ban shu ba ya kata lada kalong ba kinom tho ke jing tho ru kinoi ke kinom to phim tho te la biang no ten rai mangi pat ni sung kit ram lada ngim la ban ai ke jing hikai ke ba biang lada ngim la ban ong yu khna ba un tho ke jing tho khna ba un pas khna ba un la ban le pha hai ke examine ke jong ki ni sung kit ram lada ngim la ban pendep hok la ki jong ki kam ram jongi kum kinoi hikai rai yakata ke jing kit ram ke jong ru lahap ban shu berat no namar bangim yo la te kalenti ke badai kumno ban hikai yo khna namar laweng no ya uding sempat toy ngamenjur ya kata bat ong ba ngim dei ban sempat thane ki khna andrai udon upur ya ki baro kata ka jingkli balai bakino hikai ki don kamban mi sesurok bandawa ya kahop Kawai habang ngila long kinong hikai, ngila tray ya kam ke jong ya po school, mdan hiru ke school ki ba nsupuli tang ki khana klem don nong hikai. Kabapen I bangi kinong hikai ru ngiwan sa school testa, ngi pendap hok ila ki jong ki kamram ki jongi, namar ngi sung thu bangi ya day bat kini ki jing thau ba im. Mdai tang ba kyot kisla ki bam don jing im ki balarangi thang ngi taru ki jot ki plu bat ki ing khong khan te hnrai na mar bangia ngia dai bat ki jing im ki ba ki jing thau ki ba im kumta ngi so bangi dai bat ai ka bah bahatam na ka banta jong ki bat na ka banta ka taka kam ka bah ka bangila ai shaki khna ngi sam haki ye ki jing dang jing start ye ki jing tim ka ba pher halakas ngi ngidon kamru banyo ka bainong ka jongi kat kum ki kam ki bangi trai wat unong syok mauru udon kam ya ka belas ngi nama udon kam ban bam ya ka ja kino hikai ki bawan malakas ngi ki penlut bat sor bat bor jabing bat bor met bat bor sentur bat bor sur ban keren ban ajing start ki kena hatu kata lada sim kelum lang kam sung dor pi daki hajar baki pawaja hnrai ya kata ke bangidai ban yo ru bun sin kim ai wat ya ka tulap ru teng kim ai ki ba kami sesurok ki dai ki nong hikai ki ba hapo kini ki rukom pinya jong kesurkar reka tenat puli putih haki kerdan ba pher kumaka karomen ne ki don ki deficit pattern ki deficit plan ki ad hoc ki kita ki grand and aid ki ba pher ki senat jong kini ki nong hikai ki ba kesurkar ki jongi hangni hamegalaya ka pendon kam bat kumta kini hikai menta kilami seki SSA ru bala penyat leng ba ka sorkar pedeng mo da ka sorkar pedeng leng ba ka sorkar jela bat kini ru haba kilawan hikai ki kemen ba ki yo ka kam hikai ba kin yo ban sam ki janang jing start hendrai lada kelum lang baro kum kino hikai hi ki ba hapo kini ki snat ki ba pher jong ka tan puli puthi jong ka kam hikai yo I ba ngisyak ban ben haduk atakata haka sorkar jelah ke jongi kam tam nilai hangi hame kalaya balai ngisyak ban ben namar ba ke benengkong kadai kani ba ka sorkar jelah jongi kam bu ya ka pule puthi lani ka kam kino ikai kum ka kam ka ba khmat ba kadai ban perkhat kabu ya ka kam kena school bat nong hikai ban yo ke jenang jing start ke puli puthi jaka kedan ke bahasa trai daina kata kada la dangi sim jing ken benya yakini baro nginyo I baka sawan hiar ke jing ke sawan ke jing hiar ha ke puli puthi ha ke jala megalia balai kumbangal ong menne la da unong hikai school umyo ke tulap ha ke por ke biang umyo ke jing seo ke por biang onum kwa ban hikai bhasu
unum kwa ban tre hok shu ela ka jong ka kam te manu bodok nong ki dok nong ki kena ki bedang hap ka jing syai kai bat hapa ki dok nong ki the ayu kin pen mi ken ya ka jela ndai ka sarkar ka jongi kini kiru perkhat kini kiru he kiru han ki jongi kim perkhat de kata bat kim yo i chngai ya kani ki perkhat batang ka basulapi na jrong kala biang na ka banta ka jela ka jongi ki perkhat batang kani ka bangiyat surok ka badan kam ka badan kam ka jingbam jingdi ka badan kam handrai ka nepat ka badan kam na ka banta ka jingsan jinghe kalawe jong ki khna jong ki samla jong ka jai ben riu lani jong ki bri ki basong hangni ki nong song snong bat jong ka jala hi barok ka we ka song hakini ki badang dung menta te da kumnu ken kini kin im la sai singi la da kim yo ka jing nang jing start ko babiang menta te menta unong hikai la da yo e ka jing se ko babiang ko mga ong ye phimne kinong hikai haki ad hoc haki deficit pat haki wiki ki bayo gran na ka sarkar kim jiyo tulap man la ubenai ki yo tulap si sen lai benai si sen sau benai don teng teng bagi set tulap de ki benai bat de na kata kadau ki hak ban mi sesurok banyaki ban ong ai yangi ya ka hok ngas ngau ba ka sarkar ka de ban sulek ran ken bakat kinu hikai ken dawa ki song syuki de na mar balai ladam de na kinu hikai ki baikai ya ki bakin nang tho abekidi bakin song syuki hang tai ndai ngi yo i ba kini ki badon haka bol sarkar pat kim perkhat shu ekata imat kumba nadu badang kha kila syong syuki lupa hang te kalong ka ba haduk kata wat ladang soba kani kalong le se ka jingkran ka ba khamkhor khantiat ring apan map ngi hap ban pen i kata namar kum kino hikai hamman ki khap bangi don kam mi ki jing seu ki jongi bangi dai ban yo ka pen mi ya ki sithi ba ngla pen ke ya ka di ka jongi hendrai hadin kat no phau banai ngi sayo kata ladangi keren shu sapang kaliang jong ki deficit ngai lati rumjang ade na kaliang jong ki deficit system ladangi keren ya kani ngi yai dawa bangi dei ban yo ya ka death come tragedy ke jongi ke DCRG ke jongi kinoi kai deficit ka ba hadu menta ladangi keren ke sarkar ka de maleran ya kani baka ayangi tang lai lak san pho kat ba ki we kila yo shipau lang te hato ngi dei ki ngim sim lapan san ni kini ki brio na du bakidang red hadu bakin dalong brio kin dalong he bangin yo tang ita ke sarkar ka de man perkhat jangai bhaya ka ne ka kam ken namar ba ka kata hadu atakata ya ke jing ngau jong ki no hikai bu na pring jong ki kim yo mat chu ya kata ka jing hun ka kam ka mamaki kitrai namar ba la pe ben yangi la khen po yangi bat kum tangi mi yo ya kata te hadu mentaru ngidang yai am kisithi kinang yai poi ba la ya kata ngila approve ya kata ngila approve ndai hadu menta hakti ngim pa yo ru ya kata ka ba sarkar kalkulan te menta ngila poi sakane ke jing rakhi ka ba long hadu la katnu snem menta ke jing rakhi ya kane ke teachers day kabala sedang nadu snem ka khandai span ru phua hadu menta ngilaya teki bun snem hendrai hadu mentaru kinong thau an ki jongi kempat sung thu ya ka dor bat ka jing koridor bat ka jing kit ram ka ba kinong hikai ki don ha ka jing im ka jongki hendrai ki dang im kumni na marela de teki biang hendrai kinong hikai ki bapli ngakaran na ka menta jongki ru ba ki mat ya ki jing hadu kini kisi bun ki shule no na ka perthai klem dayo ban pedang ya kata ka bainong jong ka kam hikai ka mamaki ki hikai te kumta kalong ka ba hadu kata ya ki briru bakin sim ya ka kam hikai kum ka kam ka jongki ka mamaki ki ki shutre tang bakan longkum ke satri kup islam ndah balarang islam kimi no ki yat shawai pat bat kumta kijing kala ki wan bat kijing kala ki mi ten rai ki no hikai hi kemban se ban mi sasurok namar kijing bom pen biang jong sarkar ya kijing don kam jong ki no hikai kham tam ni lai hakaliang kijing seo ya ki tulop ki jong ki bat ki wei de kijing seo ki ba ki no hikai hakini ki pattern ki ba ki don ka kum ka jing ai kran jong sarkar ki dei ban yo ten rai hakawe kaliang isung burampan
ba kadang tip ban ai yang ya ketulop sistem lai banai ngidang sungu burom ru ba kadang rakhi ya kan ikasngi teachers day la ne kasngi burom kino hikai bat kadang ai burom kino hikai tinga kami inti ba leng ba kan program ke sorkaru kan sungu thuno ba ka rakhi ya kasngi kino hikai ka itho ya ki kam ki jing trai ki jing no senyang ki jongki kan itho ru da ka ba ai ru hakakti ki jongki ba maki ken sungu hun ya kata kam ka ba maki ki trai Kaski kerpan ya ti nom sain dor jongkalawe jinglen labie jovki ban klep nyimdai.